Kanega nalari news. Udon ban walan sepi, eki kato ganigi kubor badon kam, jonga tayo. Kat KSU Southwest Kecil District Lengbau Samla Forward man Nongrem hak jinyikren bat kilat patai kubor henne kesengi ka khatsan terik ha office terekam keseng ula penpau ya kejing persyak ke bejur halor ki artuli kejing ajing mut da ka Committee on Environment hak kendai terik naiwing arjarar pau habayakran bat kilat patai kubor usamla forward man Nongrem ula kentho bak recommendation sun point sau kabakran halor jingken restricted area yaki jaka wadon uranium bat kiwei ki benta kalong kabom yaham namarkane kan ailat ya ka yusil bat AMD ban lekat bamon hakato kajaka klem kajingtip jongno haka wepat kalian kaseng kala maham jur yaki MLA bat MDC kiba melin ban kren kelany ni klik tedong halor kakam bayadai bat uranium namarkane kapan klumar jingmut ya ki pajba kathan kiladai ban kren syaiban laki Kristian ne persyak uranium namar lada kin Kristian ngin ya tengko bat kum keseng bat lada ki persyak ngin ya snokti ngin ai kakti kadyang kakti kamon ban Kristian ya ki halor kane kamat ong usamla forman tarik jom November jom tahun senam nak leng juga Committee on Environment lalek nata ka study tour sepo jom ka senong wa kaji berkunjung kalau ong bakla pa di breu nata ban lecture lepet habade kaji krak jom tang sapo jom ka apo jom ka senong namba ajenren di kumangi tibi bahaka kendai tarik November 4 nak leng juga Committee on Environment kalau de pa ka kai pot ka penapa ba ka pot berkelapa ru sepo jongka state government nagalal state legislative assembly nam taban ai ka kai pot jongki te nagalang jungi kum kaseng ka KSU Southwest haden bang le besar banyak kai pot ni don hot ni I berkeladon ka kila ai ka kai pot ka jongki regidon ki benta ki bana kira jungi ni sohon ban ni sabtu sei kimot kaban kong wadangin page saka recommendation 5.4 ni haka kai pot jong Committee on Environment ni bana kaleng jong ka committee ka la recommends ya ka government bala kumnumnu de ban declare restricted area ya gitu dibenta jong ka nomba jenren ha gitu bagi jaka bagi don kita te nakalang jungi kalong ba hot ni sotu ba kamlong ka ba ni sotu ba kalong ka ba ma ni sotu ba kamlong ka bas sengan yang tadi breu na itu jaka handrai ngaso ban om ba ban declare restricted area itu jaka kadai ka ka ba ni nak lagi ni nomla bat priang ban ni nomla hi ban sotu sei kamot namar ba kumba ong hakatu recommendation di ong ba on tangki ni ki authorized personnel gila ban lech tu jaka te ka jing anta kalong ba kan khanglat ya kiwe ki kan hon lanlut ki breu ki bakwa bantep ka jeneng diman tu jaka namar ba ngitep hi balada yakran authorized personnel mud batang ka MD ki sel kila ban rong tu jaka te nanai sakmat ladar declare restricted area kemud ba ki bun ki breu nom tep syu ka bajan mang julap wat kisnam arjakat praru gadon ge jindril uranium tu jaka re subu lada ki declare no as restricted area tu jaka kemud ba kan long ka long ka baburi no Indonesia tena keleng jungi nomla apan pedang kata ka benta ka ba arapat kalong ba nakaleng jongka ni ba ka recommendation jongka Committee Environment ka ong ba de ban set up ya ka police outpost sapo wakaji nam ta ban secure lani ban yada ya katuka location hang to te ka jingkeli hani kalong pat ba kumnu ki pulit kinla ban yada accreditation kumnu ki pulit kinla ban yada accreditation nomor ki pulit hi kinomla ban dei ki kinomla kimdei ki expert ki ban la ban reduce ya ka jingmi jongka ka accreditation na po tu jaka te nakaleng jungi kalong ba hajaka ba nakaleng jungi sngo ba hajaka ba kan set up police outpost apa tu jaka kalong nak tang na kamta ban yada to uranium kemud nakaleng jungi ngiso ban ong ba kadai ban nakaleng joka committee nakaleng joka sarkar kadai ban penbiang ye ki tanat jong ka kot ka khia
kita berpenbiang ke kawak kaji PhD kita benambu bun susu ki sub center haki tan plang dilan wasang do berkumta terter nomor kumangi mentang ba kadon gajing deko hakaleng jongka jing sumar bade bakot kakia harai banbu ikulet itu jakang so bakamdon AA gitu jakang ban ngaso ban ong ba kumangi tip hi banyar bandon ki case tu nyar bandon ki rape cases bandon ki case ki we ki case gitu jakang tia mentahi nak yang ni so ba kampat biang benag bat kalong on wise nak yang government bakar recommend ban set up yang place outpost hapo jung tu jakang bat habade berkini di bantah kini gijeng bom pedang gijungi kini gijeng bom so hab jungi bat ka recommendation ya ka balak kedo kai pot jong community environment naglang jungi ni layo banya kenduk ru ba SK Sun bade chairman jong ka community environment bade ka ju isti le wan pha ru wat chief minister bat member jong community environment badalale hi kum kasang habade bikini artli ki kalong bana klang jungi nom pedang hoi ni so thu ba kalong ka bama lani kamlong ka basingan habade bat ka tu ka jaka hare ngaso bok songkar ka su yel kadai ban su pan so thu ibre bade jingma ha gitu jaka hare kamdei pat ban declare as restricted area gitu jaka bade police outpost ru ni so ban ong ba na kala jingi ya mantang yang parla ban pedang ban ni so ba ka government kadai ban hajaka ban declare restricted area ni hajaka ban bu kulit ya ka ban ni so ba kim dan jung toy nam ta ban ya dai ka jimi reduction na po tu jaka gladai ban concentrate gladai bha kumlo ban marombat kambha kumlo ban set kambha nomor hoit abang ile kini sini i ba don jing ta simen re ka jing ta i ba ga su ta de rukom re kamdai ka ta ka jing ta ka ba ta simen ka ba long ba ka ba ni so ti kana ba kana ban ya da kana ban penduna ya ka jingmi juga reduction po jong ka tu jaka tingi kentu komiti ka de simkhya bre kani kentu sarkar ba kan nompet kan nom perkhat tan kumno ban declare restricted area le bar khangla de kibreu ban le stu jaka le ban bu do pulet khana ban tan kubum ban sajar ba ba jong ka tu than ki ba persya uranium harai ki de ban paj bah kumno ban reduce lane penuna ka jingmi juga reduction hapo jong itu jaka te hakawe pat kalian ngaglang jungi kasang hi ba kidon ginom ikmat la ka dei ki MLA MDC bangim ko ampau kerteng ki bakran habade ki isiraniam te ka khubor ngaglang jungi ki MLA ki MDC kolong ba haba ki kran ne uranium ki de ban kran sai om ban kran kawan di aban ong namar kar jingkran kawan juki kapen kulmar jengmut khamta mi ke pawa jongka dongka thani bot ka district gi berkowai bat ni dawa namta jongki na namar kata banani sikmat la ki kwa ban kren ki uranium kide ban kren sai laki pidang ne laki kentai khnang ba la ki kentai ru naklang ni kloi ban ya tengku bar la ki pidang ru o la ki pidang ru khna bangi ngin sotu ban ngin kloi ban ya tengku re la ki kentai ru ngin ai ke kersan nam ta jungki re ka susi galong ko bangi i ni si gidon ginom ikmat bodon burung jungi ha ki kran ngim so thu ki kran ya kai hare ka tu ke jingkran ki nga so ban ong ba ka pen kumar jungut om tang ni pe ba jung ni ko dong ka than bad jong ka jalai bor ko wai ban ni iru ba kidon ki MDC jungi ki MDC bodon katu kane ki MDC ba kran bade ba ki issue bat ki persang ban ong ba ka ka general uranium lane ka jingti uranium hapo ki dong thain porkut nongjri hapo mathaba hakini hisnam balalai reng supan kanau pi ba hasnam arja khatnyo na kaleng jungi ngidanglap ba ka maheshwari company kadang ti drill uranium ki thain porkut nongjri bat ki dan hadu khat pras pa tali ki thleu ki blati epo jong kitu jaka par hasnam arja khat praru ngidanglap ba ka don ka jing drill uranium jong ki brew ki basim kontrak na ke MD na ta ban drill house nam arja khat pra tengah soban ong ba kajing persang kajing ong duki ba las lemba kandon kajing ti na kajing drill uranium kade kajing jeler kade kajing syukur na ta ba to dok kathan ban namar katang ikan tu yaki ba ki kran kide ban kran kajing sha kide ban penso kajing sha khnang ba ki ba jong kajala kentep bat khnang ba daga balek kumta kalong ba kin peni ngi kinla ban peni kajing khut kajing ki kum kinong sansar hakaban wara kajing sup kajing songsangan jeng ba jong kadong kathan hi borok koi ban ngasoban ong ba ngan sukat pen kamaru bos nam arja khatnyo ka adon ga resolution hapo jong ka house
jongka ke SDC ban ker habade ba ke isu uranium re sosi pat nagalem di katu gini MDC kita ong ba kidang wara ka confusion na ong ka jingkulmar penkulmar ka baki ong ba tangka AMD ka bala ban handle lane tangka MD ka bala ban drill ban le ki banta ki ba kongsan ka kum ka atomic energy act bedak balik unta so ba dak baki ong unta so baki MDC ki penkulmar ya ka bat kim so thu hiru ya ka ta ka bor ke SDC abde bat ka kdok siap bat khantam bat kim burom hiru ya ka resolution ka ba nakleng ke SDC kelapas susnam ada kanyo ban ong ba nani sakmat abde wici uranium lene ka jidil uranium mdon manunu ka bor ka bala ban lani ki ban le kata klem da ka jing manjor ke SDC ting so ban ong nam ta ki MLA ki MDC bagi dem so thu ikata ki deban bad ikata bat kum kim aleru bakin kia rai mau redeng nak ba pen kulmar pa ba ladap hi pidang ong bet pidang khnang ba ngiru ngkul long ki blak loy ben yatan khu wat pi balada pi kanta jiru khna bangin aga ji kersan ka puran ang ta ju pi re wat kran pat klik tolong ka ba pen kulmar jumbut ki pa ba jong ka dong ka thain bet ka district bet jong ka jala hi berkoi